Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ lada peace ngap bahai ki jingpule baro lai teli ka jingpule ka baningkong ka jingpule ka baar bat kumjuru na ka gospel ka bang yos ngeu ka don ka wei ka kentin ka ba yole sengi la ban sim bat ngi la ban pusan menta ka sngi ka bong kumne wat septing ngim de bandon chingting yano khamtame kaba penjat ya kamet ka junga ka jungpi hanrei ngide banting tang ya uta wala ban penjat ya barar ya kamet bat kamen sem junga ba jungpi haka jingpule ka benengkong ka jingpule na ka kitab jong prophet Jeremiah ngiyos ngeu ba kibriu ki don ka jing ya persya ya prophet Jeremiah kias sela lane ki ya persang ban penjot ya ka jing im jung u ki persang ban penjot omtang ya ka jing im jung u hanrei wat ya ka kerteng bad ya ka kam ka ba mo ule kumubriu balajid doble ule ya ka e ka ba dai ban le ya ka e ka ba ble ula ban sya dia u hanrei kibriu ka to ka por ka jung u ki le persya ya u ki persang ban penjot ya ka jing im jung u ki persang ban penjot ya ka kam ka jung u ki persang ban penjot wat ka kerteng ka jung u hanrei ko han men ko parang yos ngeu ka jing duai ka ba u prophet Jeremiah u duai uong kumne hanrei mame ku kanrat melong hakaliang jonga u baklain bor bat u bakrau ka bor den mata kadau u Jeremiah don jingting ya gitu kiba penjot ya ke jingim jungu don jingting ne jingsir ya gitu kiba persya ya ke kam ka ba mo utrei perwa nama rutip bau belai balapan khamti ya u banle ya kata ka kam udon hasenda jungu nama ru belai balapan khamti u ya kata ka kam udai u belai u baklan bat u bakrau ka bor bat ka buram nginang yos ngeu susu ya ke e ba prophet Jeremiah ong kito gi ba persya yang kin sayo ya ke jing penrem kito gi ba persya yang kito gi ba long mau jintut ya ke kam junga kin sa jintut dalade kito ki ba persang ban pendu pendam ya ke kam ka bangale kinom la ban yo ya ke ta ke jing job ha ke jing im jungki kin sha le ben kin sha le ben kin sha le ran kine ki dei ki kentin ki ba prophet Jeremiah ong ko han men ko para yo le si ha ke jing im ka junga ke jungpi mangi kum ki kristan na bangile ya ke kam ka ba ngi dei ban le kum ki kristan yo le se don ki ba wan ban pentut ya ke jing im jungpi don ki ba wan ban pen le ran ye pi yo le se don ki ba wan ban pen jod yo le se ya ke jing im jungpi ya ke kerteng jungpi ne ya ke kam ka ba pi le kumu kristan lane kumunong ya lam balang an rei kan mau ko han men ko para kumbau prophet Jeremiah wong habau bleu la jid ye pi habau bleu la pen kam te ye pi udon rengkat bat pi den mata kadau ngim dei bandon jingsir ngim dei bandon jingting ngim dei ban kan ran den ban le ya ka kam ka bau blei ula ban shat ye pi ai ki breu kin le ka ba ki le ye pi han rei kinom la ban penjot ye pi kinom la ban pen rem ye pi hanrei makihi kin sayo mat ya kata ka jing jintut ha ka jing em hanrei makihi kin sayo mat ya kata ka jing penram makihi kin sayo mat ya kata ka jing le rai hanrei ka kamram ka junga ka jungpi banyai ne ya ka e ka babaha ka bangile ha ka jing em jungi da ka jing slor ka bau bleu la pensat ya pi da ka bau bleu la ha ya pi da kata ka jing klain ka bau bleu la ha ya pi ka bau bleu la pensat ya pi nang yai le ya ka e ka ba ublei ula ai pi ban le kata ka dei ban ya lap ya ka tin ka jung blei bat ban em ya ka jing em jung pi kumu kristan ne ka kristan kum juru ha ka sam ka ba ngirwai man ta ka sngi ka sam han rup khandai ka kren sapang ka ju hi ka them ublei usunran ublei udon ublei uyai sunran baro kito gibasyan ya hao hato ko han men ko para habangile ya
kam ke jungi habangi em ya ke jungi em Kristan ke jungi ngida na em kata ke jing shania how blay ngida na em kata ke jing IT yala de how blay ngida na em kata ke jing IT ke jungi ya ka kam ka bangile how blay ko hanmen ko para ka samru ka pen kan mau yang abade pi shania jang yo blay ublay uba ai pi kane ka kam ublay balaban ai pi ka bor ublay balaban ai pi ka jing klain ko hanmen ko para habangi pai sa gospel pat ngiyos ngeu uji suru ukren yakine ki ju ki kentin WhatsApp ting hadu license lada pisngap ka bau jisu ong WhatsApp ting ban yeng ya ka jing shisha WhatsApp ting ban le ya ka babha WhatsApp ting ban penbena ya ka gospel ngimdai ban don jing ting ko hanmen ko para hoj habangi pe ya ka history jong kabalang Kristan jungi nadu basdang ya kabalang hadin bau jisu la kiu shabneng ngiyoi bakabalang ka shong ha ka ha ki martir ki de ki breu ki jong ublei ki de ki bayalab ya ka gospel ki balap ha ya la ka jong ka jingim ka jing klain jong kabalang Kristan ka jungi kasyong hakasnam jong ki martir tekad gitu gibriu ki bala IT la ka jong ka jengim ko hanmen ko para hak kilaban penroy ya ka balang jungi hadu ka ne mentang lada mangama pingi long kita ki bakloy ban pa ya la ka jong ka jengim da kata ka jing slur ko hanmen ko para klempep ka balang jungi kanang roy kanang scam kanang par keleng kanai kari karat ka jungi haka perthai barok away den mata kadau jisu upen slur yang abade pi bangi dei ban yaine hakata ka jing slur bangim dei ban don bangim dei ban don ngim dei ban don ya kata ka jing shapting ya kito kiba pentut ya kakam kababha kabapile u jisu ko hanmen ko para den mata kadau u ong haba ublei ulat thau ye pi uri usumar ye pi khamkor ka jing im ka junga ka jungpi ko hanmen ko para khamkor ka kam ka babha ka bangile banya ki e baro habau bleu la ri la sumar ya kisim habau bleu la ri la sumar ya kimrat kimreng ya ke cintau baro ki badan hakane ke pertai hanrei kun mau jisu ang mapi pi khamkor banya kini kisim banya kini ke jentau banya kimrat kimreng jong kane ke perthai ko hanmen ko para ublei tiblot ya ke ke bapidan ublei tiblot uyo ilot ya ke ke ba mapi pimdan bat utiblot ya ke ke ba mapi pidan kam ha ke jing em jung pi uyo ilot ya ke ba mangi ngidan kam uyo ilot ya ke ba ngingi perkat kata ka ba ublei kata ka ba jisu ong ha ke gospel mentang ke sengi la nyeu lut ya baro usnyu ubadan hakli jungpi kabamot ublei tiblut nadong sadong nadu ubaret hadu bahe kae bapi amat kae bapi syam kae cingkemen kae jing susi jungpi ublei uyo ilun den mata kadau ujisu ku abadong yang abadepi shania tang hau blei IT yalade tang hau blei namar ublei bala thau ye pi ublei ba pendap penbiang ye pi ublei ba ai ye pi ya kata ka bor ban le ya ka kam ha ka jing em jong pi ko hanmen ko para u Paulus ha ka gospel ha ka jing pule ka ba ar ngios nge open kan mau yang abade pi ba ka pop ka wan leng ba wei ubreu hanrei leng ba wei paru breu wan ka jing kerku wan ka jingkurku wan ka jing u Paulus upan kan mau yang abade pi khamkor ka jingai jong ublei khamkor ka jingkurku jong blei banya ka pop banya ka jing sneu ka badan hakane ka perthai ka bama pi ya kendu ha ka jing em jong pi mangi kum ki breu klampep ngi yomat ya ka pop ngi haba ka pop ngi le ya kata ka pop ngi sapen syo ya ka pop hanrei ko hanmen ko para Paulus upen kan mau yang abade pi kan mau
ka jingai ka jung blei ka dan ringkat bat pi bat kata ka jingai ka jung blei ka kham kor ka kham khlain bor ban ya ka pop ka mama pi dan lani ka pop ka mama pi omat ha ka jing em jung pi den mata ka daung ngi dei ban IT la de man ka por ha ka jingai ka jung blei manga ma pingile kom no bun sin ha ka chaka bangin pusan bangin perkat bangin le ya ka babha ngi le pan ban ya ka basnu ha ka chaka ba mangi ngin IT la de ya ka jingkur khu jung blei ha ka bor ka jung blei ha ki ki babha ngi ai pan ban yala de ha ke jing sneu jo kana ka perthai ha ke jing auria jo kana ka perthai Henry Paulus pen kan mau yang abade pi ko han men ko para kan mau IT yala de hoblei IT yala de ha ke jing kurku jong blei IT yala de ha ka babha la da pi IT yala de ka babha kacha king pin le ha ke jing em jong pi la da pi IT yala de ka basneu king pin le ha ke jing em jong pi ko han men ko para to king ban ka khlemat ha ke jing em jingi ngin perkhat ya ke ke babha ngin perkhat ya ke jing kurku ya ke jing jong blei knang ba ngin le ya ke babha ko han men ko para ka bakhado u Jisu ha ka gospel ukwa yang abade pi bangin long sakhi keng nak banta ka kerteng jung u ha ka perthai baro ka wei u Jisu kwa bangin long kita ki sakhi nak banta ka jing shisha ha ki wei pat ki breu u Jisu ukwa bangin long kita ki sakhi jong ka jingai jong ka jingkurku jong blei ha ki wei pat ki breu keli la de ko han men ko para pilong ki sakhi babha ni pilong ki sakhi ki basneu pisaki ya ka borom jong blei ne pisaki ya ka borom jong soitan keli la de den matakrau Jisu ang sai ya ka ba pila yo sneu ha ka bari la ne ha ka badum pen pau perthei ya kata ka ba pila yo mat ha ka jing im jong pi pen pau ya kata ru hakmat ki wei ko han men ko para kanai kadai ka jing khot jong u Jisu yang abade pi ha kanai ka sngi to ken ha kanai ka sngi bad ha ka sngi babot jong ka jing im jongi ngin kan mau barabor ba ngim dei bandan jing shapting ban sakhi ya ka kerteng jung ukres ngim dai ban kan randen ban penbena ya ka gospel habaro kisngi jong ka jing im jongi kumba Paulus uang saja sin ko han men ko para dokeng ngin pusan ngin IT yala de ya ki ki babha knang ba ngin la ban pen priang ya ka gospel ka jong utrai ngin khabrip la ka jong khmat ngin duai ban ngin IT yala de ha ka jing ki jing kurku jong ukres an yoro ya Jesus Christ Jinom lai jinom amen